Voice of the People Party mau thara pesan tarik jong ber arjar arsau kelap long ya kajalang pai ba apoka snong langtor pada kebentak kebaham jong ke skul langtor ya kualitip kum ke koroba akan kajalang dagi sepangut ki pai ba kelewan wadala ya kajalang la pelong ke por mestap ru akan kajalang la yo ya kejengkran Dr. Ricky Sengkan belum kotong MP jong keseng BPP bar kum juru uba adan mila basa yang baik haka jengkran ke jong uba adan ulapan kan mau nadu kai ke bagi pai ba kila subana memensua ba kata kalong bakap BJP kawan saya dekat jelah kedur jong ke NPP ya kapala nang penskam susu lembaga dekat election MP hak ba ke BJP kami semula peniang kertong setia haki artli ki seat jong ke Selong berkum juru jong ke Tura ndai bang kekersan ya ke NPP bamsap ulala ban pensisya ngangau yu pai ba lo de pikwa ban peni kanno kini kilaluti jiet yengi ai ni ka bor pensi kanno kita sensari gari kilaluti ya gani gari gaji ni kwa namar kata kadau bagari gaji kan ki ka Voice of the People Party kam kwa ba gani ka spa ka bau blai ula kerku ya gari ka ik gaji bagan lek tang ka wei ka longying hagari khasi jantia namar ngite padon di longying hagari khasi ni ki bala ban thiet ya gani ka snong langtor ba ka wei don sibun pat di longying ki bam don lap tang ban thiet di khndo lingkhot bagan snaying akan negeri gaji ni kwa bangin kiulang kum ke chat menriu ngiem kwa baga spa kan shot lunong kum baga long mata la isyak hei ubaduk ulanan duk uni bak khamai uba yo lanang yo kum kata khamtam la daga dei daga linti ka basule bor ngiem kwa kum ka Voice of the People Party da lele ban island rela rela gaji trei sitam ka jo briu simet abu kiu ruspa o ni snow buram mi bakum ta ba trei sitam uba trei de komsep ubam tu ka hok ki briu ubam le bor ki briu ngi kren ni ki bale jibor ya ka hok ka jo pai ba ko ki pandi u kertong ujni ola pendap ya kata ka jingpule ola pendap ya ka MCOM haka first division first class ke bangiong nangta ya ka MA Economics kamnyar kamdi ke besuk bandon double MA ke bangiong mo tendri dabru ya ka PhD ula badru kum warden hapo nehu hakipor ke bamenswa bat ngila yo bantip ling bagi tegi kam gi jing shakri ju bo udon ni ga jing kitli ya ga nugo nugo kam ga ba ubak ban ikwa ban sei ge ba kum gi tegi briu ki ban lek haringkat ga jing kitli bagian ai ga jing shakri yo pat ba tingi snow ban aingo yo play bang yo ban sei bo kumuni kurtong bagian lek ban trua hapring jing pat ba ko ki pat ba be ngai kum ka seng ka ba perkhat ya ga ki ba janai ya gay ki kapapek ublay ru ini jrong ban play kalat kalenti tiang ni don ru iba poel soklet ibalong organizing secretary unongelam ubang ibit ban bu ban pet ban kmi ya ka mau that russian constituency idon ba grospa u rirong ba jongani ka dong ka than ngai bon preng ju phi itu oba bang hagini ki kam san perthai ubri ba pet bodon ka nongrim ibalong ru treasurer jaka party doni ba aksan kupar ibalong u tukhat jong ka state executive committee ngidon samla marbu tukhar ngidon ba nathaniel mauri kini ki bawan ban ya senran lamingi bangi lek shiki jinglang kumdo iba bring i president jong ka Voice of the People Party ha ka Mairang constituency lembar ki wei pat nam ta kapor nganum jer kerteng lut ha kan ka por ba khamtam e ya phi ki pat ba ki bala plot ba pendap kam kloy ka step ka pamata ba pinyo ban wan no shi ka maran hang ne po lantor ban snap ye ka jing pensai ka jing te ngem la ru kum ginang lam khlem aingu yu blei ubla da ubla ker ubla ri ubla sumare ka jingem ka jing hadu menta kum ning gilong ubla ai ni ya ka kot ka khia bangila ban lek keleng gari bani kendu ya la ka jong ki para ka jingi ki parado ki parasnam ki parakher ki paramer ban penshai ban hikai ban kedolenti ki ban ai jinkerman ki ban penstat ban penshampang ban ai bakinong ki beri ki basyur badang itu khana ya kata pin lingo badan shibon ki beri ki kintip ya la ka jong kapor te ka ni kapor ho I chairman I bapnia yong bai barden in penrakti kata kan dei ka ba benta ka last part mong yo last part ka bangile te ngala don jimut lupa ban kerpat ye gini ki basyong sijrong kanang bagan simpor sibet ngathrai la phiar lang no sini sepo kan long ka ba kan long ka ba itnat namar ba sibet dangila khot na sip ni wan mare nang to general secretary jong party
ya ke jingat linti ke jong i bat kum juru jong ni ka parti ke jingi di susu nagaleng ke jong anga kwa ban shim ya ke kabu ban penshai hapeng jong pi ki patba ki bon sekali ke jinglang balai bangila seng ya ke parti ke bangila ai ke tengka voice of the people party kum kiri rangba ki badon ya kata ke jingkit kli niyo i bau patba udon hapeng ke jingling a mensim niyo i bau patba udon hapeng ke jing duka mensim niyo i bau patba udon hapeng ke jing rit mensim niyo i bau patba udon hapeng ke jing kadum jong ke jingmut ke jing perkat ni iru bau patba udon hapeng ke jing artatin haga taka jing yat linti namar ngimtip syae ngin poi habangi pai syaga jinglong ke jingman jong ni gari ka be ke jing laringi pai syaga yok ke kot laringi pai syaga kamai ke kaji laringi pai syaga trei ke kta laringi pai syaga shong suk shong shngan laringi pai syaga roi ke par kini kiai ki penlong yu pat ba bondon hapreng kata ka jinglung khom jingmut je perkhat bondon hapreng kata ka jingling a ka jingbam suk jong ka jingmut ke je perkhat ti kom kiri rangba ki badan ni ka jingkit kli ngemla ban shu shong klikti ngemla ban shu khabrip iki khmat ijingi ngemla ban shu set kelut yala ki skor ke jingi dei namar kata rau ngilaya kendo ngilaya thir ngilaya tai ngilaya slok ngila buat iki lat ke linti ka ei ke bangila ban terwa yau pat ba kenang bangin lat na kata ka jing lingkhom ka jingmot ke jing perkhat kenang bangin lat na kata ka jing kadum jong ka jing im kenang bangin yo pat saisien ya ka jing kermen ya ka jing tengan haga mensim ka jingi ngelai kendo om tang shisien ko ki pat ba ke be ngelai kendo om tang da ki sngi om tang da ki benai ndrei la palat snam ngelai kendo ngelai shong ngelai thir ngelai tai marga bakut ngilap don tang gawi ke linti bat kata ka linti ke bangilap kalong tang lingba ka sinshar ka khadar ka bakhoi dei tang lingba ka sinshar ka khadar ka bakhoi ka bala ban ai si sien ye ka jingem ka batengan ka bala ban ai si sien ye ka jingkermen nam ta jungi iwe pe bat ka bala ban weng sisndon ye kata ka jingkadum ka bakka yangi iwe pe iwe dei halor kata ka nongrim bangila rai rangba bangin sengno yang ni ka parti ka bangila ai keteng ka voice of the people party larengi pengala syaka tin khasi kamut ka sur ka jong upat ba ka jing trang ka jing upat ba ka jing angnut jong upat ba ban yo iya kata ka jingkala ka bangi ko abani kamdei sho ka ni ka bangi i menta noi daga wei pat ka dur ka dar ka bai isngai ka dur ka dar ka badon jingkerman abangi pai saudong ia galintia ka jungi bat balairu bangila ai kerteng ya ka voice of the people party namar ngitip ba kata ka jing trang kata ka jing angnut ka ju upai ba ban pinya sno bat kata ka thong ka bangi don kum ki nongelam ni ai kerteng ya ka voice of the people party ka pamut ka sur ka jongpi ka seng ka ju upai ba ka seng ka jonga ka jongpi bangine don benta banwan ra ya kata ka jingkala haga ni ka ri ka ba e ka jungi kaya ki nongrim ki bangi ngila bu kum ki nongelam jongka party laringi seng yang anu ka seng hinomla ban penne ban sa pen klan larakin don ki nongrim ki baskem kani ka ying school kanomla ban yeng kumne lemda don ka nongrim ka baskem ling baki paya ki baklan tanama kata ngila bu artli ki nongrim ki bangila pen shong nongrim yang ani ka seng ga ji bat ka baningkong gare ka tahi ka bangilong ka sinshar ka khadar ka bakhoi halor ka sinshar ka khadar ka bakhoi anum don jaga ya ka bamsap anum don jaga ya ka jingle shiliang khmat anum don jaga ya ka jing bishar bamhok anum don jaga ya ka jing penhar put hagata ka politics ka jingi lani hagata ka sinshar ka khadar ka bangi ikwa ban ra show pat ba ko ki pat ba be namar ka tangi kwa ban wan ra ai ka nongrim play hagane ka party ka jingi hagata ka sinshar ka khadar ka nongrim play ka ba ublay kwa ika ba kum gani ka sinshar bamsap ka sinshar le shiliang khmat ka sinshar bishar bamhok kan don bangi kwaru bani tho yepi bagata ka de ka tenrai sinshar jo khasi ya ka ri khasi jaintia la tip kum ka ri ki lai pos em khatar doloi kini ki em ki doloi ki de don ya ka nyam ka rukom mana usnam ban aingo yau blei ban duai ban pirat
ban kerpat ban kerpon ya ublei baun kurku ya ke it ki ilaka ki hima ya ki khon ki hajar ya ke jingtrei ki kam ki jam ki jongki ya ke lingkha ki risai ki jongki bagian yo ya ke jingim ka ba shongsuk ka jingim ka ba pahu ka ba pahai bat kum ta terter namar ki snothu kum kita ki nong sinshar bakim don haladi ka bor ban ai ya ka tahu pat ba ban ai ban penlong ya ka kendo ka ba seso ban penyo ya ka mareng ka ba tengen ban penyo yu slap ha ka por ka ba biang ki snothu ba ka ta baro ka shong hau play namar ka ta kum ki nong sinshar ki la pendem melodi hau play ki da bu ka nyam ka rukom bat ki long ki lingdo nyam ban peniat ya ka ta ka nyam ka rukom de namar ka ta ka daw la tip yengi kum ka ri tip briu tip play dai namar tarau ko ki pat ba ngirungi snothu omnei uba arden ubala banwan ra ya ka jing kerku ya ka jing sngai ya ka jing mentoy daga bor jung em omnei doktor Riki omnei manu na pereng jungi hendai deu tau blai ubangi shania namar ka tarau ngi kwa banwan ra ya ka ei ka bo blai lo bo be nado danglong ka perthei ko ki pat ba habula thau i ke paro ki badan saudang ini ki khmat ki ba ki ba ki khmat jingi ki labani ki ba ki khmat jingi ki labani ka ai ka ba ublei lo penlong u thau ini bangin sinshar halor kita ke bro u bu ini hapo khindiat ya ka kardan jublei hagani ka slap perthei bangin pek ngin khmi daga bor ka ba lo pen ko phangi dai namar ka tarau ngi sodai ban penwan ya ka nongrim ha ka nongrim ka banum bakla ublei ju bakla ngau beri ngalaban bakla mengiki beri ngi daktang lagi jing tuna ke jing bakla ke jing bam sroto ndeu play ju bakla nama kata ke ai ke bau play ulah seng nongrim ya kata ngi kwa ban penuan dur biang hagani kan nongrim joga boys of the people party kan nongrim ka ba ar ka ba ngi kwa kalong ban pen scam ya ka jing long try ya ka kendo ka syap ba di ka spa baro ka ba pila ban i kmat ki ding ki sit ki lom ki wa ka kendo ka syap nang ta ki krem ki kro ki kshat u doyong u maushun u mau u syap kani ka dei ka bau play ula kerku ya ka ri ka ji hato menna ni snothu abangi ong ya ka jinglong try pimut pakata ka nongrem ka jingi ka dei tang man penbit pai ba ne ka don ka jing shisha bangim sut kumba ka long menta ngi snothu bakam don ka jinglong try ka ba pura ya ka kendo ka syap man lagi jat benriu ki don ya la ka jong ka ri kenti kinaga kita ni laga rigenti ke bagi orang Nagaland, ki Mizo kita ni laga rigenti bagi orang Mizoram, ki Manipuri kita ni laga jongga rigenti bela tipkom ke Manipur. Nang bagi Asmis kita ni laga rigenti bela tipkom ke Assam, ki Bihari kita ni laga jongga rigenti bela tipkom ke Bihar, ki Punjabi kita ni laga jongga rigenti bela tipkom ke Punjab, ki Nepali kita ni laga jongga rigenti bela tipkom ke Nepal, kari Khasi jantia kari rigenti ke jonga ke jongpi. Lesi hang ni apa? Kini ka snong langtor, kini ki snong ke bamarjan. Lalu ni keren ni kata ke jinglong try ke kendau ke siap lesi ni namli. Wei bunon kini ke kendau ji. Wei bunon turus ni, wei bunon. Ini pai, ini lek halang pi, ini lek umat hajat tolong, hakanduli hasai sama, hantu pin i dalam hikmat bagi beriu ki snotu syai, habangi ong ban pen scam ya ke jinglong try, ya ke kendau ke siap namar kini ki beriu menta, ki sedang ban artetin katnu ngila ban pene ya kata ke jinglong try ya ke kendau ke siap namar ke jingwan rung ke jing kentur juga asam naga por syakapor. Kani ke sarkar MD kalau top ini hapo assembly ban ong ba kalau dan ke jing shongsuk sigi jaga kaput. Nui jayu kendiat singi ngelayo ban lek syapok kanduli ngelayo ban wan syap omat sejatlong habang ngakli kinong syong syong apok kanduli ngong kumno ke jinglong ke jingman syabi sini kal syongsuk kyongin syongsuk kumno ba atang bangin rap rungim yo syuk kababut bakani ke sarkar MD kong kala syongsuk namar baki beriu jingi kimi yo syuk ban rap pimut ni suk kamen sim ni hun kum ki nongalam ki badan ke jingi kli ki ba it ya kata ke kendau ke syap nangta ki wan ki beriu dan catalong ban ut ya ke jinglek donbor jom kita ki pulit asam ki nong trei forest jom ke sarkar men hak ini ki sidang menin pidang ikut kubur ba kini ki beriun asam ki la penpra biang ya kita ki jingtai hapo ki jaga kaput katakan ke dei kabangi ko bangin snoto kam dei tengi ke kendau ke siap kani ke spak ke beli ai ke dei nga be dia pi ko ki pai tak bangin im bangin yo ya ke kamai ke kaji bangin yo ya ke jingim
kaba bet kaba biang. Oh kibriu ki wan na shabar junga ni ri ga jungi. Ki wan kibriu na Amerika, ki wan kibriu na po Japan, ki wan kibriu na po Israel, ki wan kibriu na po Singapore, ki pet junga ni ri ga jungi. Oh ki pet ya bi kat shabapai. Ki lingo bagani ga jat mriu ka duk. Ki lingo ba ki try muluk ki try jika ki ima ga jingim ga beduk. Kap niu bleu la kerku. Kap mariang ga betengen, ka kendo ga besiso. Ki ding ki si, ki lum ki wa, ki kshat, ki krem, ki kro. Ki marpo kendo nudu u doyong, mau shun, u mau syap. Baling hidup. Kabangi hapan kali. Kadau bro kali namat bakam don ke jing sin syar ka bakut. Kim don ki nanglam ki badan ke jing ke kli ya upat ba. Kim don ki nanglam ki ba i jingai. Ban nget hang ni pin min jur nga. Habagawan ke jing khang dieng haus nem khat khandai spa khandai po. Ngam tharai o prapo mo khandai po. Khandai khandai nei. Tagi ki khandai po khandai po riu. Hagidu ki snam. Kitu ki malik ding ki bangong in lek trei du yong no mentate ramar bala khang ka pom ding. Ngam tharai bakin mundur bakin posniu baka sapoi ka por ban khang siu du yong. Badan dala khang yu du yong ngam tharai bangin community ban sa khang siu mau siap. Manu ban mundur. Dan ngat lagi pai pa. Ka sarkar kali i sisien la khang ya ka kamai ka kaji ju gibriu. Lain ba ka khang pom ding. Kala di bandan ni kinonglam gi ban i ngai bakan sapoi ka por ngin pet na kai ka dau. Balai sya khang pom ding. Balai khang ti du yong. Tadi ban wa de ka dau. Balai kawan kata ka jing khang. Bala dadan ke jing ki kri ki pai ba la de ban ong ani. Kumnu kumta kawan gani ke jing khang. Kumnu gini ki briu ki jonga ki ba im da ka kam ding kin trei kin bala. Degi hajar. Shanu gini ki briu ki ba kamai du yong ki ba kamai degi hajar ging kin wat kam dai. Kini ki long kemi ki ba khar mau slet. O menta gini ki briu ki ba im du mau siap kin trei degi. Kila de ban don kata ka jingli ala de kum kin lam. Ba banong balai kawan gani ke jing khang. O la da ni wat okay ka tau. La ban don ka tau kawan kata ka jing khang. Ban trei kini ki kam. Baka tau hi ka ba hakmat ka mengitip ka day namar bala pom pathar. Pom le sentang ka ti do yong kala ta ya ka mariang. Onar kanong kumta ka tau kane ayu. Ban weng ya kata ka jingkhang. Ngajuang lada ngade unong elam. Jong ki pai ba. Ngano lada kanong kumta kanong ku ki pai ba tong ini senge so sipor mata ka pom di. Tong ini senge so sipor kani ka ti do yong. Tong ini senge so sipor ka ti ni ti mau ti siap. Namar kalawan kata ka jingkhang baka daw ko baki ong ka de namar kani ka jingle sentan ka jingle pathar ka jini ila pensini ila penyap ya ka mariang. Non ni don kam ban pensu thu yu pai ba baka mariang ka de ban im. Lada ka de yang ni bangin im namar ni syane ha ka mariang. Klem ki umbam ki umdi ki babiang hinum la ban im. Klem kala er ka ba khoi bangin ring men sim ngem la ban im ka de ka jingbu bek ka jung play. Ngem la ban le dusman ya ka ai ka bu play la bu bek. Maka tangi hapan snu thu kumno bangin ya ringkat. Nama kata tahu ngin penmi dah kata ke jing hikai ngin hikai ki pai ba pet nang ni skmat la pi pom ding ka deban long kum ni kam deban kata ai kamariang deban thung bujli deban sumar deban don ke jing ke kli nang ta bangi ti mau shun ti doyong ti mau ti siap kam deban kata ai ka kamai ka kaji jong ki pai ba pada ka ju ka por kam deban kata ai kamariang kam de ka ba e ban le e kata hendai kim kwa ban le kum ta habadon ke jing khang ti doyong phimot mdon ba ti doyong shu bali ki her ki trok ki spa ki hajar kali mala kamit sniulut ki linti sikit kendong ki kenso no kadi ka kabu pun mani kita ke bedan ka bor begini khaitu begini kamai spa ka bo pai ba nang syat kan ko ki pai ba ka voice of the people party kan pha yu ni kurtong bon let support parliament bani sat ya kan ka bentah bani sat ya kan ka bentah namar bali wat ka supreme court kala keren syai bagi marpo khendo kini ki jinglong try jungi try muluk try juga amdan bala ban khang ye ta balai kam dan ka jing khang pom deng ka jing khang ti ru yong sikwi ki jaga ko ki pat ba bi dei namar ka takadau ka voice of the people party ka kwa ban yakun doyak ban penyo ya kata ka kendon an belatit kom ka artikel lai spanyo buai ka artikel lai spanyo buai ka dika atiar ka ba pura ka ban yada yani naru ka jinglong try ka kendo ka syap ba ka spa ka ba boleh la kerku osmotunat bangarung ka ni ka snong ka ba kum la mat phang di ni nong kren ki babon ngi nong chong chong gani ki long ki brio ki babe e ka jingnang ka jingsta nga thrai kin puli yak article 371
Yo kiong bani ni sipen be yo ni sipen thame. Nor ka politics ka jingi kam dei ban pen be kam dei ban pen thame. Ka artikel lais pa anyo pui ka krenshai. Manum dan gunu ka anjo ka sarkar India. Ka bala ban tuklar. Ya karu company ka jingi ka emlang ka salang. Ya ka bishar ka khadar ka kum ka tunrai ka jingi ki khasi. Ki naga kilayo eka lais pa anyo pui ya. Ki mizu kilayo eka lais pa anyo pui ji. Kong kumno kata ka artikel lais pa anyo pui. No act of parliament kamut kanum don anjo ka sarkar India can apply in respect of social religious practices of the Nagas of the Mizos. Kabumut ya karu company ya ka shnong ka thao karu kom money play ka jigi Naga ke Mizo don anjo ka sarkar India bala ban tukar. No act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas the Mizos. The administration of civil and criminal justice kabishar katunrai katkum ki riti ki jong unaga badumizo. Ownership and transfer of land and its resources kajing long try ka khndo ka siapa ki marpo khndo namar ka tagadaw hangi lakhang ban bemrat ban sikar hanagalan tamdan hadu matau dong bam dok marat ndai hangi hak be hak set tu kalong ka kambian kugi pai babi namar kata kadau katakan kadai kan nongrim ka ba ar ka jungi ka bangi kwa ban lek sigi pai ba ban yutu pi kwa ne mene don benta bangi halor kita ki nongrim ki ba namar kata ka thong vision ka ji ka jing pet ka ji shatai shaka sapo ka sanpo snem kalong ban penempat ban penhapat bat ban penkaladu ongin pet lada kita ki wa ki bala sni ki bala yap ngin penbha ban ngin penem bat ngin pen itrat bang yaki lada kita ki lum ki bala selen ngin penbha ngin pen embyang kita ki klau ki tap bat ban penkaladur kata kadai ka jingi ngila ban le lado pat ba u ai ka jing ka sian ba usno tho ndai kum ba kanong menta upat ba u dusman ni kamar yang namar bele sakang haba paum train mic na phang pha habari kam im hi ta kamar yang kam poi sunu ngim kwa ba kanong kumta iko apa ki pat ba kini training kat ba ke bor sarkar haba ka sarkar ka dunia kata ka jingket kli ko ki pat ba kata ka ga nongrim tingi ngi lek si pat ba am dei tang ba ni shu seng ye kene seng banile election o ngila sha kan tho ki ki seng ngila sha kan tho ha ki seng ki ba ong ba ka VPP kalong tum utit la ka porliur lawan uslap mi la kami gini kitit kijat pakitit sa fao Inyong imday utit liur. Ikan seng tang ban syele election. Election hangi kadai tang shisen samsnem. Dai pidi ingi hasilinter kisni kisnem katba ngidan don kadai ka kam sacrifice ba bat ka baki pai ba kadang syane ahi. Bat kumba ngila kren ngila pendat. Ngila seng kadai ka seng ngila sei kimat jingkular ngila perta syu pai ba ha ka por ala election shibun ba kimat Bat kawin ni kita kadai ban pen kala thamai ka reservation policy lani ka bha thungkam. Ki wei ki seng ru ki bon ki mat jingkular. Lajan baro ki seng ki bo e gani ru kum kawin ni ki mat. Ndai kai ka bacahan ra election. O ki ong long phi ban kala ni ka betayo ki thma jat ban riu pun bana pareng jungi bo karo. Dan ni ki ba ngi job tang hadwei ngot teng le ayu. Khadwei ki la job ru ki parhun. Ki pa su thu balik ki job tang khadwei. Ringi bagi sedang tinggal on lek kumno kapor kalengkot kandidat kaleng-kaleng emyo ngi job sang yo to kai ke bangi la kular kai bangi de ban lek ngin hap ban lek mdon nenti ngi de kumoi pak ngem la bana o ngi don tang sang odem yo em ngin hap ban kren ngi le kren apo assembly ngi le tai pide i hi de lagi kmat ngatrai pi pinum malla kumba malla lani kumba duna ka kmat ka jong u emily jong ka joy ubul ong ngi bagi emily joka voice of the people party Kim Jukran apa assembly usno bagi pat ba imat Kim don mobile mat gini kesi di tamu u bodon wadu khulung nunum ngechu nganget ki pat ba kele i kumnu ngele ya sa ya po assembly nganget ki pat ba kele sno kumnu chief minister long o gani gadi ka kam ka bangila le ya ka ba ka kot kala bathai ngi da phim sno la priang kele chika yin ka shuri Rikum ki nongalam ki balami syau kmat juk pai ba ki badani ka jing ke kli ki badani ka jing sro tho ka jing start ka biang ngitip bala thau an assembly badai ka sarkar ka thau policy mdai ka yin ka shri ka thau an ka thau policy tadawela da phim le ngin haban penbor ngin haban ki ngila mi sya srok hot ngila syak no ki kena srok kam le kena ini kum nuru ka badai le to pai ba ngin le bai ngila mi sya srok ngila pelong ka jing ngila syat kan
Kesorkar kalhapan pendem. Kami ke besuk mansyaatkan ars parhui kenta. Suk terai. Mansyaatkan ars parhui kenta. Kami. Lalu kami don syak mensim ke besuk kiai ki konsamla. Bak kata ke jimut cukat ke besur. Bangin kon ya ke ai bangin ladapan keren supai ba. Malay upai ba amtau pai syak voice of the people party. Namar ringkat ki kambat ki jing pensyai ke bangin lek supai ba. Upai ba agini ki singi ulan nang start. Ulan nang start. Ni bangin lek sikipai ba ngaji tu ngong. Ngingi hikai. Naman ngi bu pai ba bon sutu wat ki belanang ngabla start teng ki duna ka jing sutu ya kata ka politics lani ka benta juga senchar ka khal bon ki bamut ka politics ka di ka basri ka bajak lea rem kam dai are ka sanjur ka boblei lobu shbo la na mga hangni ngawan ha ka shnong ka jopi ngai kong shimini kriak an ip bi tanat o pila shimud wut tu kriak wa kan san pi du busen boleh yang ka pi break ba kriak ba kan ti ya le jong shinu kam ra le wan ais ka busen ndai la da ngawan haga kep ka baar ngong shim nga song yi tai krea nga pin itnat ko basong present nga thai pin shim nomor pin tip budon ubusen hapo ngingili siki pai bang yang ko ki pai ba pidei belong ki bastat ban bishar ya kita ki suri ko sni langbrat o de pen najrong pimot ki langbrat tama ki suri ki ba penjat ki ba train ki ba shirkai kai ki bangila keren menta kala nang pau jayu penberayu ka sang BJP ki sni baga BJP kanum pening kertong MP Meghalaya kan kersan ya ke NPP lapawang NPP BJP bahai namar ka BJP kala khentik phathik ka ban suthit ha Meghalaya nagata daw ka pha ya ke NPP hangni ke NPP ka day ka dul ka dal jong ka BJP la ya sayong mentat himut kat hadu banum tre pening kertong ladam day bagadon kata ke jing srutu kabajan hapreng umudi bat ukonrat kat hadu begini ginong trei BJP ngapet yang ni la isak kale kembong oh balai rai ban peniang yuta kali mi ki kertong sekhmat menta habakut ngapet iki nyumat juki ngi isne shul dem la kadem kan san gini ki nyumat ban hangala mi sendon Nayun doon ka seng ka bangi sini lakop la kerbe habakut klem patong na Delhi klem larai don jimut ban pelut por don jimut ban pemis ep ban sang keleng mtip senungan ya bat ngamla ban rai mo mentang ni ngala kre te ka bam ngala le song shit mga ban shet ka do ban shet ka sial ban shet ka do masi ben ya bam rem pala ban bam ka bam padio hukum na Delhi na Delhi ki ongem kato perfect tu jikta bread adu jhur kom kata kamentoi ki jing tristom tilmar kata ku ki pai ba na weri gitu ki ba don hagini ki seng wat num planai kai ka por ka ju pet ke ki phi ka song bai nang thi kem salya yano mereka rai namar ki asro thu kila don de ka BJP na Delhi kam patiaw ikinong tray BJP hang ni namar bakatip bakla don ka jingre ka bajan bat kadai ka ju ko kom perkhat bat ka NPP mlele daga dur ka dar jong BJP nginum job ya ka mensim jong ki khasi ki garo hang ni naga tanaw let daga dur ka dar jong ka NPP bat ka ka bangi hang ni ki seng gi bi tray ba ka NPP hatom dei kita ki seng riulum ki bangi iet ki jit ki HS PDP ki UDP mo minta kedan lang ke juga sorkar te ketrai lang ke sorkar nadu sansnam beladak wat men ganiru kadai tang drama ka bangalong katuga jing persang bantau sorkar sengrulum tang daki kenta ka sempor ben yakun batang daki kenta kila pentip bangimla batang daki kenta ngi begini gi UDP HS kilai panedon bat ka NPP bat ka BJP balai namar kilai srutu lupa kisu penbit upai ba por election kum penbit menta bat mentar ngam ardatin hi try kin so thu au nu pra amlong chu ya le bino skan PP ho husiar ho yo kaja kum kata kila ban sru thu oh kamlong phi kam ni te ba bai le lang namar kata kata ko ki pat ba ni kwa ba pin start ni kwa ba pinang bani i ya ka e ka but ka bari klem da sha ya lam bakala kum ginong jit ki basta ni yu i pat ba kat sa bangile upai ba khamtam ngilale ki babun ki jaga komisi gentils nang ta ki babun ki jaga ngi upai ba tip yale di ulong we ki pai ba kim tip kilong ki ki snow ba kim don bor ki snow ba kim la thau perthei ki snow ba
Ngem lali. Deki pai ba ki klet. Bangani ga deki risin syar pai ba. Habang ong kani ga deki risin syar pai ba. Kabumut de upai ba ubasin syar. Upai ba ubasin syar. Upai ba utung sordar shnong. Upai ba utung MDC. Upai ba utung MLA. Upai ba utung MP. Ueuniu MP. Ueuniu MLA. Ueuniu MDC. Ueuniu sordar. Kidai tanggi syakri jong upai ba. Pijit. Ngangit ang ni pijit sordar upai ba. Nang taon na pilih jit pilih syong dorbat pirai ngini bu kendon kini kilang ki kendon ki bau pat bau rai. Pada kita ki kendon, ni kita ki adong, ni kita ki rai. Pilih syania bau sodar rengkat bak executive committee ken pentrekam. Kabamut bau sodar udai tang unang pendek hukum ya ka rai jo pat ba. Umla ban rai hina ladi. Ti UMP udai usyakri jeng ki pat ba. UMLA udai usyakri jeng ki pat ba. UMDC udai usyakri jeng ki pat ba. Usodar orang basnong gede ki syakri jo pat ba ngangare syakri jong Tanokrang constituency babrai ude syakri jong Kamolai constituency baro kini ki MLA gede ki syakri ki jo pat ba ngihapan sekutu nomor kata raw ya kata kapor nringi ki pat ba ngim sekutu ya ka jong kapor ngim tip ban penenkam hok ya kata kapor kaba la penkup yangi dagariti sensar pat ba. Saya nama kata orang jukeli habang alik keleng-keleng. Orang iki pai ba. Pia wahat ayu, pia kwa ayu, pia don kam ayu pi lai sabanai suak election. Mo tu ga jingwai bang ter lap ba lap san. Banduk pat ke mau ke ding, ban sung sit ke snong ke tau. Oh yar wai nomor yo tu slap nentong ban pentingan ni kemariang la dei ke por ginong rep ki kena ngiro. Haga por dangrit kata ka jiruai ke jisawa ba ngamtip menta dangir wai ne begitu ke jiruai seni buan swap bala ye shong shit sha por election du kalong kumta shong shit oh ye command ye bala ye wadiu what by cut what by dawai what by kiat what bus bali picnic what boat what ball what prize what cup bali ngilong kumni ngampai ni ki pat ba bali upai ba ulong kumni namaru pai ba wong las ulas ngokut lap bali wong tabe mio kumenta ki por lanu menio ya ai melek pande ya tang khor si teng labyang ada collection tang khmut ka khmat menemi menta ta obon mi sengi upai ba banwan bantrwa odon leki ba khambang tin jit yang apa ba ladang job mangangan syakri fi arsau konta pingek don se pala ban syakri arsau konta don si balaban pli shisha kata ka yeng apso konta ko magiyo nai thi asyo nai pam syo nai sum syo ala de job shisha ko mteki bri tu pai ba ala de ban liwat nang iki apor bagi rang sumpi dami ikmi ko nong ag ba rang sumang mi swa sa nakam sumwa la ikut te ba ni apso konta la de ong te ngi ngini tip syu sino ka por sum na por bam ngim tip pa mi ben ka pasuk banong kumta. Ini ki kertong ru ki i bo pat ba wat by the way wat by kot wat by kiat oh wat sibun ke actual election ki ru ki ong am ni lai sau banai te ni de ban penbiang hoi pai ba ai pet me mem long shu li ban mi na snong manta sampai hasnong menu bapang menu bayap menu baduna kani katai men yo ban yarap akum kani kapor mangani kani kapor bo pai ba umi nyang persit nakata namar bangingi digi bepuram miki bayap oh dayap briuru teng haka lai sau panai short election kani ka metang saat ni kurtong la poi song singai teng ka met pat poi hiu kau ka sini suasha la poi dai ka por bo pai ba umi yang persit melele tambah hadian kani ka lai panai ni yang persit la lai miat nila aram nila suk nilek sikikam gi bangi julai mentaru kutu yi ngala ha pen khut panganuan song no constituency kutu giet ngong pleno wat khang su khana bagin suk ki pai ba tuk so ngolong te so si por menta sambo num penuit ki pai ba kata kaya sipo arpo laipo saupo sampo snem kat adu bangi lak kelalong ke jela ka beduk tam ki than setai lamingi kat ni ke jing kerku ke joblei kari Israel kari ke ba khamrit ye ke jela mi hale atang khindiat kari Israel kari ke badap da kari syap prapo na kari Israel kari siap
Kita narut jaga duriau. Kari Israel ke penlong ya kari ya ke duriau ke lu ke baktang bahkan kelalong ke di ke babang. Ni hang ni hadian san puar teli ki senam ki ki wa ki tulung ki bakut ki la kelalong ki bi. Ko ki pat ba shanu kalawai ka jong ki khon ki junga ki jong pi. Dai namar kata aku ki pat ba bi. Ni ko abnong am kala dei ke por bangin long ki ba start bangin long ki ba bisha. Naman radek election pat piwa nong keren de assembly. Wei ban keren ni jingi unong trai parma wei ban keren ni jingi nong ti siap wei ban keren ni jingi uhum gar bam yo tulap wei ban keren ni jingi khun sama ba sabat ka scholarship wei ban keren ni jingi ki noi kai SSC ki nong trai SSC. Oh, lapan tenrong hangi ki noelam juga voice of the people party dah ki jingkit ki bakia bat ki babun ba ki jingkeli ko ki pat ba pilih ngile keren ni ki pun ki jinge ki tu kim dei ki bangi ngi susai namadan dei ki dei ki pat ba ki wan ban ut hangi kum ki dai noelam ki badan ya ga jingkit kli the voice of the people party kam ko abi ki pat ba jingi ki le yang lain hiu Emily hiu MDC ban dipan boycott by the way. Adega kamram juga sorkar ban penbiang ya ke jaka sumar. Ni ema ka juk ka start. Haba ka jing start lanang roi step. Haba pai shi ka kot ke kia ki doktor ki judge pagi judge doktor ki don lagi lagi singi ki bamata. Laring ipang ka khmat ni hable ju doktor khmat. Laring ipang ka baniat ni hable ju doktor baniat. Don ki balik pentebet ya ka kpo, don ki balik pentebet ya ka kli, don ki balik pentebet ya ka shing, don ki balik pentebet ya ka kam kha khlung, don ki balik pentebet ban tip company ai ki dawai kum no ban ai ki beri bakin di tek ya ka bagi di bendi, don ki balik pentebet kum no bangin bam kat kum ka mek ka jingi. Oh ka jing start ka besyokai. Doi bas musi san pu at ligi snem kilayat. Mdon tang we doctor neurologist dan ibu pet ya ka kli apo civil hospital dan hagi nugi nugi jaka sumar jaka sarkar. Lada don ka jing accident kali tingko kali lente tingko kli hap mensau lek si civil hospital kinong im don doktor lek si private hospital. Barabar pilih si private hospital ki doktor ki don kiong in hap senano uni bayi jopi tang ba pet pi bayi perkher pas silak arnak. Don sibun ki bamat ika bukum kata. San puar ligi snam ni ya. Nawan gini gisni sejaga border setai spot border Bangladesh kisnong hingria huroi. Slosi iban tip na kinong snong kasnong kabaladan rius post nem tam kamdan lint ka sarkar kampet ye kalinti ka sikin ko ombam kum di wat ka light haban thang na ka solar lani kata ka solar energy bingyong kyong la dapang hap le sa Bangladesh tang ba tang lai hajar tengkang la dak panyo ya ka koi ka kya mental lik tang hai klinik ar lai hajar na bra ko pisa san hajar habra kloi kyong le sa shlongim kamentoi ngi na tang bai kali hapo tiang ngim la pandap Kogi pai bala daga ri Bangladesh kala ban penio ikinong song sinong ya ka kot ka kya ka dor bubit balingi ngim lah ni kata kari ke cingkli bangidi bunbu balingi ngim lah o gini ki ri ka perthai kiong larangi yo kinong Japan kinong Israel kinong Amerika kinong Singapore kiong larangi yo mangi kumi kani kari anom don ri ha perthai bala ban tam ini Uli ko niu bade we ni kinong alam unong seng jong ka Singapore upen kala dore ka Singapore tang lai pusan senam nagata ka jelak ba try sya ka jelak ba jong nagata ka third class sya ka first class kari ka hapan sedang thamai nuduki shipai nuduki airport nuduki pulit bamdani modor mapi pan kalalong kari ka bakibri ki thu khanalut mata baro kare namar kata raw ka sanchar ka khara ka voice of the people party Kakuan warta bagari ka kamram juga sarkar bat penbiangi ki jaga sumar si kisnong kita penbiangi ki doktor penbiangi ki machine ki test penbiangi ki doktor ki briuji kim don kam malek si shlong kim don kam malek si goti kim don kam malek si bilur agini ki kendiat benai beladak ngayok banon si bilur habang ai syong begitu ki nong treng to ngasno pang mensim bantit ya ka jinge gitu ki beduk ki baki kandu sabo bilur haba ki lipan wat ya ka jing sumar kajing bakala sumar hang ni po jelal jingi kalau ngabapalat Kajing bakala ai duai kalau ngabapalat dan dibayap dan dibakala flow serta nomor kajing bakala amdan jing tuklar na kaliang jaga sarkar nomor balai ka sarkar kam khuslai lade por election le ra tan ka kiat ai tan pisah sam labiang ko kipat babi kalau dai ka poringi bangin perkhat teman ang nismat kum no ban jin no mismat akan ma habang alek penile election house nem arjar lai hanong krem constituency Arajar lain ngalelek ngalongi kipai ba ngaku aban syakriya pi tamang ateng ama kiat ha ngateng ama pisah ha ngateng am khawai ma hi pinwan ba mandi hi yang tam ngamdon au priyu kumuni wile election uni tu ladi mencuni elap dia ya ngasak keren ben
dan ni ong pin kersian ni barang songwai ke awak tak lajok ngong sakren penya tu kata likat badan pisangan wak jaka sini betap awak jaka seteng ayok la ha tu ka ying ka song mata kitab ka tu ka jaka dang tat ha tu por ada tang hendiat bat nga sedang wan snai ngalek sili pai ba pai ba ngayok snow pi ong gup tang tan rem lele ngalathi jaka hang te lada job lani lada rem nganum i pingan song ngan sahabat pi amot hang ni te thai ki pai ba langat cha nu rem kaput man yo tang khlai spa buat long basan ndai namar bangala kulari di pai ba namar ka politik sigi kam ni ka thok ka syukur ka penthami pai ba ngala kiu ban li ban sa asnong kram constituency na ying kila khang ong em ipa yang balai melik ki haba malarem ngam ko asu em election au pa ngala ban mele asu election ka bang 4 juta ka jeng ka son pitip ya kata ngam nang ban thok ngam 4 juta ngan hab ban ni sa ngam tip long kumnu lele ngalek ngasa ngasong bat on raya kipor kadon ke jinge ki babun di pai ba ki wan ban ni kuno kat hadu bakata ke jing slutu jing pai ba kal shai haus nem ar hajar pra kila raikut ban jit ya nga kila slutu pleng kani ke jing jit ke jing snow it ke jing snow beat ke jing snow pak kam tri ke jing snow pop kam tri kam tadang la ongi ki what you snow beat what you snow pop what you lipan pisa tang bahabai shim dak mau nong kublai shibun kabut tahu barben dak mau tadang kila raikut aku tu kapor long kat balong jaga baja ba sisa ken lawan kan ikalai sauna so election kinong rung nong mi ki kertong gilabun ki balon ban terwaj ngirap isne be inya priu teng ya tuku prakertong inya priu baya belang si inya priu te ban ma palba on yo bonong niu babe sabaya niu babe em mau ka kamram jo meli kam dei ban be inya priu mentah subuh doktor iki dilayap di la job mentah in pin ong i bin be inya priu telah hilai pendiri konstitusi tapi empoi parlimen suai de kam dei ka kam jingi ban be nge bri habalap nge let yes ngolem ko malong habam lap ka dei ka kam ka jong pai ba ngim ju plut por iki wiki kam lain ka kam pai ba kadang pai ba la raikut wan kita ki kertong pai ba ong kum nei ma ade sa ba ong ba kini ki mut pelongi ke me ka masai ka belang wan nei ro wan tro plang wan nei ro wan tro plang nei ro wan tro plang wan tro jing rap wan tro jing snei yira bambe tamadami sesem la chong hiang bambe ngala jok hak arajal pra namar beli pat ba ulas nutu kanong krem kala kalalong kanong muna ka ningkong ban jiet ban penjok election yu priu baklan pisa lingo ka pertai bu bar dan ujok ubaklan pelut pisau baklan persai ka kia ubi kai ki pat ba kumnu begini mu bahikai ka akor kumur ubasneng bamai ki kena samai balek klamakor ho jok election ka bapala Resno tenat bamenta mdai tang kanong krem kamau ren keneng kamau lai kanot men kening ila job ya ka bor pisa kinong trei ki parti ki bitar kinong kersian pra hakne ka kenti badet kanong kersian pra merat kemran ka pisa phaisim ka but phamet hap pai ba ola snu thu tamatanggo ini ong wat julik pan bisa kini ki parti ki ong ka tu garden rukai ka hikai pai ba ban pam bisa da keren mo ute kot ba keren blei hikai pai ba ban pam bisa ngam ju hikai pai ba ban pam bisa ngasuong la don bon ai pisaya pi aka por election da kan mau pon ong kublai shibun kabut to prama akhami kai man bam ngakhamong likilik pan pisa ki pan em haba ai te wat mangarul da ngayo nganum wei ban sei ka pisa bala de thepa pla ndan kabahak mamadan ron don manga banu thai mare ani krup ka pakloi wei bani tristom kanir ban yo ka pisa ban yo ban pendak ka pisa ka de ke jingdon kam kum ka syakri naga takadau kini ki konstituensi kila job ya ka bor pisah barka jing job ka jong di sawut ki emli jong BPP kam dei tangga buram le ni ka jing shngan ka jing mentoy jong ni ki sautli konstituensi ni ka buram ka de ka jing shngan ka jing mentoy ji ki pat ba skwi konstituensi ni kam kran bu ni ka jing e ji wei pat ngam ju kam kran ni ka jing e ji kan kram konstituensi po assembly ngat IPE kini ki wei pat mar ka tang ngai kalau ka jing shngan ka jing kerku yan mar kata kadau nang ni hikmat ngin sange no ka tu ka jingjiet no mi hikmat da ka bangi snow beat snow pop ngong gitu ki bajit yo briu lani ka briu ka ba ai pisa kin nom like na ka pop ki pen scam ya ka pop lada hang ni alang tor lani happen tel unu samla nga khot ngong ali hani li ha shim ka ni san pauja kili bom mi to nong odo ushim ka san pauja ule u bombe ula pen scam ka pop bom briu lada uyap le la pen scam ka pop pen ya briu kapap ayu ka bangile abangi jit yo briu lani ka briu
kau ai pisah ni penyap ya ka lawai ki kon ki ti ki junga ki jopi pengi tan arsut ni pen swa ya ka ri ka jungi ko ki pai ba ai ni ki kindia singi ngawan soboi mau yu long keme ong ai kong ai thiet no ai ki kon jopi pi spolak mpm ba oi pai sa di ni tieng ong asim ong ai si spolak yong em mau por election pa phiedi ta arajar lai hajar ya ka lawai ki kon Tenamar lagi ni jing pensyai ke bangingi ku aban lech di pai ba sange no namar ta jing snobi la de pijit yo briu la ne ka briu ka ba ada bisa kam ne ke jing jit ka de ke jing shathit ba habangi shathit ni jam daw ni jam regiu o kilong kemi hapo yo mau siang kilong kemi hapo kliriat jong ba ku ble edaw mau par de no edaw baik namar umpat shathit adu mentar ko ki pai ba yang ini lek nang ni ki briu ka edaw banginum ti ya la ka jong long renyeng bagi nam penyap ya kalau wiki kon di ketiga jengi Ria ini leh bantai pat ya kari pat kacat mereka kata kata voice of the people party kakot ya ke jengi teli jong kacat mereka katma ke jengi kalong persya ya ke bamsat persya ya ke jingduk persya ya ke jengi siang kemat kasorkar kamla bantau kam sorkar ki kon samla kepala nang kepala staf kasorkar ke kini no ki kam ki jam ki bangi trei kum kati mau ti syap doyong Ding kesit bakom ter kitu ki biji tray kam kontrak arpolai pos ne menchwa menta kimio kam kontrak shu nomor boleh layo di kibri kepada nasna jung emli minister ni teng emli minister utrai gatni nilai dalam ngim sutu ya kata kabor ke bangidon badai mangi ki batung badai mangi ki ban bread nyenoma ban keno yano inuru ko ki pat ba nomor kata raw what sharpen bit oh wat syapen bit oh ngas no tenat bakat siapa ngilek balingi yo mensim kibri kilengo barden u don ka iga put ka bari pi bu la pek lek keleng kren tachu pilong ka dawai ka jonga ko ki pai ba ngala ban ong ni ka por abang i ki pai ba bagi mi bagi ong in kersya ni pi kata kalong ka vitamin yo barden ngam thaj namar ngai i bo pai ba usno tho ya ka jing pensyai ka jing o don gi pai ba mata ki asat nyem dan kam ne sat o don gi bang pinjit yu to bariki pinjit to prau ni leyu maroi se parlimen pai ba ngem te ule nem ne ye tamang ka thong jing ke de ban penjam pe yu pra ta ka de sur ka bo pai ba don gi sinong ba am le namar gi mjula ban le lang pi don bok mang yo ban lang i doktor iki yo ban wan lang ban nga yo ban le lang badi bon ki singang ngem la shu ban le lang kum ni ngap ya pia dan di segala dengan lek mengakiu sunu doktor dan di jaga ke bang ngampoi mengakiu sunu ba arden nimla tabang ilong kawe ke parti kadon la ke thong ke parti kalon kadon la ganongrim namar kata kadau ku kipai babi iko abe kipai ba kin shai iko abe kipai ba kin smutu ngila sakni lut ki kam ki jam kita ki jing trei ki jing kita ki jungi kalahiar arsut ke kamai ke kaji ke jungi ke sorkar kam jupet di nong rep ka sorkar kam jupet di nong ri jingri kata dang jengai election belajan election pat sam skim nong rep sam itu nong sor bom dan tak Peru kata dang jengai election ni sam lawi training kam ri jingri daladep training yo tangga certificate dapan skim ban sna sem yo dapan skim ban sna ban thiet kun sniang thiet kun serm yo belajan election mengani pat sam sniang phai bom ri sniang ru yo wan ra saka sniang ka tat nat khar ka pang yak lut man saka sniang le jong asem ka bakum kata ka jing trei pai ba ka bakum kata ka jing shagri pai ba ka voice of the people party kan ai ka jing shagri ka bajana namar ngong i pi ka jimi tu ka voice of the people party kam dei ka jing jarang khat kam dei ka jing jarang khat ka dei ka sanjur ka jong ble habang arem ya election usnem ajar khat pra namur ka tu ka dei ka bakut nga Rai ngampoi perhat mau play ulah tengkai yau ni samla rangba Dr. Ricky eje singkan ubla i uberan kemen sim juga jing sngolam habu pek jaga jinglong jingman ho sipor blong ayam barden ngatengan le tekan ke linti ban ngakwa ban pelut por ka kam syakri ublay bat ban pelut por tang hikam hikai jinga rai ayam kemen sim kam sok kata kali ke jing penki ke jublay ya kemen sim ke jong ni samla rangba bat ngam tu ublay ulah tengkai u bon wan bani don rengkat bani ai ke ketika man bangi ni trailang bat long barden em kampak long ipi ba penrai ba sangat no bani election ngampoi perkhat ublay ulah tengkai u doktor bat scammer bo unang ai tin juga parti u ba pi lut mentah bro ubri u start ba syampang bu seluruh ba back
bagi wiki parti kelai kron rem tre ban let mentau don ban ni kidon sibun kinoi kai college kinoi kai nehu kiri start kiri syampang kibri kola syam that nak kam sarkar kiba pek kiba hak kiba kwa mano senyang kini kidon menta hak voice of the people party kamdei tang ba arden maroi bayalam mega voice of the people party mdei tang ba riki hindengi don ka kunhon jeki kraw perkhat ki pro jebing kibanya sandur nang ni smart kumno bangin pentulun ya kan ni ri kumno gin kentiu ya kan ni ri kaji kumno ngin ra ai kata jing snan jing sok bat ka jing kermen ni ki longdin kimandin ki jing ko ki pat babi nak kata orang ibu baka thong ko jing jadi man penempat man pen hapat man pen kaladur ngim balai ngim la man pelong ye ke jela me khala ka we ni ke jela ki ba roistet aki snem ki ron la ro pat ba so thu kumno ban jit ye ki nong yam ko ki pat ba na makta kala dei ke por ngi bangin kendit menriu nak kuat man keren ru nak menta kitu ki bedang don ke jing artien hapreng upra bar ka kti MDC tengah arah upra MLA tengah arah MP tengah parai panang tip ngajit di upra ne ngajit de ka kti nama rapor sensar kongres nyimak di kini KKM buat nampak laku ki pai ba lenda dei bagaseng kongres ka bakala ka BJP kanum yola man sensar ya dari India pet hangi jayu ha district council ke kongres kai trailang bat ke NPT hapo assembly parhanaya benyana kumno kanong rim hapo district council ka piang kanong rim hapo assembly kambiang mudon kanong nong rim ko kipai ba kini ki ba fidiban bishar fidiban pech yet bishar pensiong nong rim haswa ba pin ay garai rang ba ga jong pi o smutunat mamenta ka sabangalit kipai ba ko moi pi bon kyong iladap rai lupa tengam artatien bawat hangi ladam di baro ru ngatrai bon kibaladap rai lupa hagani ka MP election bangite metalong ka badlong ngien ai be hopra hatorak ti rai lupa ngaku ban pech ngani ka por kibuan singani ka jinglang tadalong kumni tahni la baro balai rai lupa kasudan baik kajing pensem dengan nongrim ji dingi dengan nongrim dei bapiong bapi ji yu bar dan ini bar piji dengan nongrim bat kajing sene agini kinongam kan mau na mingi kajing roi ni don kami kajing bersian jopi bangin yo kajing start kajing sampang bobo play un play kalat kalinti sajisen bagari kajing kan kem sajisen bagar jakberi jingi kan yeng rasong kan wan biang kata ka buram juga jakberi kabala penanam hakipor di beminswa haki snam di beminswa ki weipat ki para rilum ki ting yu khasi kiong we cannot compete with the advanced khasis ngimna bani khon bu khasi baradu manta mane ngani thu pi ki ki jabri ki beden chaka than chatai lamingi ki tang buram nyoko ru khasin re de tamangi ki baba kala namar bale ni shailam bakla ha kita ki we ki seng san perthai ha kita ki we ki nanglam banong baka politics kari ka bacha khla na ta ra ki bri kim pa ban shimkhia ka kam politics dai tangan ni ke kinti ke pementa bagadon ke jingki mensim jing ram ju pai ba ya ka MP election ka pa ju ja kum ne bu pai ba un kende ka MP election dai nam dai ne haji syak election commission kala di ban I award ya ka BPP ka balale ban persuthu ba pai ba pensyai ki pai ba bakin suthu kai ka politics bagi suthu kum no ban jin ami khmat bagi suthu kai ka bor jong pai ba bagi di ban suthu ya kai ka kamram jong emily nga bangalet sigi pai ba ngong ko pai ba ka sinia ka jonga ya pinga mai ka sinia ka jong pinga nam tre baleng ngom ta namang tip pagadan ka Emily scheme kabaka kadi ka Emily scheme kam dei ko sep ka jong Emily kam dei ka hok jong Emily kadi ka benta jong ka constituency pagadi banyo maka ta shisha hatin mga job na du sinam ajar pra baradu ajar khat pra ngala penmang yeng beduk shispa teli shisnam yagi priyo kibam dan yeng kibam laban shnayeng yeng beduk shispa teli shisnam hagni shisposnam kibang along Emily shihaja teli yeng beduk keleyo na ka Emily scheme shihajar ban maramat ban penkha kamra na ka Emily scheme sanajar ki nongrap ki kinhun pot ki kinhun tem ki school ki palang ki yeng shnong ki yeng seng ki tu ki bayo ye ki terpot ter tem tenrai ki tu ki bayo ye ka riam tenrai begini syak hakita ki kep ka bagidei bani shimenta shispa naga shispa kalit shopai ba lari ki MLA haga rikasi ki penan kam hok ya kan ka MLA scheme umdai shu bandan ki ngi batap do uprang lene de ki tenum hnyang syarak balai hidup menta dang haban pensnayeng de ki kinhon seng balai menta dang haban pensnayeng beduk de ki kinhon palang balai menta dang haban pensnayeng de ki bahayeng ba semi ki bamdan yeng balai umla ban ai lembang kata ka MLA scheme
Sansnem menshwa syajar lai spa lai penyolak ke sarkar kala kentiu ya kata ke MLA scheme. Baladalat bread ya kata ke syajar lai spa lai penyolak hagani ke konstituensi baru konstituensi ngarong ibi ke jimentoy kalau upat ba. Namar habangi ayeng beduk cispa tali. Mendai tang gitu ki beduk ki biom jimentoy nak kata ke ye. Uni bedi mau blok, uni bedi doblat, uni bedi plek. Ki kamai hakipor bagi plat ya kata ke MLA scheme. Ki yok kamai bah. Ni yok bentalang. Kamja kepisan upat ba. Oh kipat katakan kedai ke bagi don kam ban snotu. Katakan kedai ke bagi don kam ban opleng. Kini si satu na preng jo pidon kibatip. Kumno la pendon kam lele la bha lamang. Ya kata ke syajar lai spa lai penyolak. Hari ni kisantli kisnam rakti don betip. Kalau bit la ngimtip namar bangi degi kenra. Ngidegi nongthum. Mentala da phiang ni phidegi nongrap. Phiju im nagarap. Andai ke poi ke por ba phila teman kata kamla syuk bandrek piwat nong yarap piwat nong bela anda pilalap nong bela pila ikut ke dor ke babiang bon wan ban yarap yapi bertray ya kata ke keper ke pra anda pila ikut bon wan nak dadu singi mandi kani ke singi mandi ke lapoi pila abun wan to nong bela kendai biji rumpat poi kumno kata biji rumpat kendai siteng rumpat poi si pau dunau ni dawan pemensim kelas saksia si pau dunau dawan Pila peni ke keper pun tray bar pipet pun tray no uthi dong som di rumah si steng kata. Sepau steng dong senang tray. Si biji thik la som bam jasmi. Sau steng tu la skrek sange. Kam mensim kam sokum no kum uthi un bela kan nu la ban tray. Kan ba ka bai nong bang ai ka de ka babiang. Pi kwa ba kan kut no kata yo ban poi no si sa jan ban pen sange no. Mas poi si sa jan ko kenyo ba namar ka bai nong bang ai ba ka kam bangat pitray kami ha. Hatong ila jubishar kumtai ki MDC, ki MLA, ki bangi, ni jit, ki bayok dah katulop. Kani ke BPP ko ki pai ba ka Voice of the People Party. Ka balek keleng-keleng ban pensyai, menikai ki pai ba bakin tip, yala ka John Gabor. O dan di Jakale. Sitai si Jantil sa pangawan ki PPO. Hey ba. Oh, pra sini uklan ba. Tawapun kim nut ban mi. Kalau mengiting, wat kinong trekam sorkar kila bandar na kani meeting ban snap, ya kanya ka jutang ka jongi leni ki seng sign pertai, namar kani ka hok ka jongki, ko kinong song sno ha shwa bikin jit, ya uta boleh. Umdan balaban kang, yo nong trekam sorkar, bol snap jingalang. Ndai satay ban nong trekam sorkar le tek ham not mi, matang sumi ong la sa poi situ. Hani kata kani ka sensar pat ba. To ken ni ai ka tiga man ka sikanya. Ka Voice of the People Party ka ku aruban pen klan yang sai sisin. Ya kata ka sensar pat ba ka basisha, aga ba pada udon ka bor. Un slur, un start, un not, ban kli jingli. Nagi dagi syakri, lakalong MDC, lakalong MLA, mdai ban syu buram. Klemtit, oh ka buram MLA, buram MDC. Julai ye ru dawan sesinong stau baya pediang buram. Ya kai jiwai ki knarit. Mentaka election commission kam sa asu ki kna bakin don program ku kini. Takana ni siong itu kisno bagi late don ki ba pentre jiwai ki kna ni habat persange no. Dela don amiru yo don ko do ki pentre isu apa nginum la asu ban sya ki kna bakin ya don bentaha ka election campaign ki maka taka di kasiar ka barang kapeleng ru ot be sa pam benut. Klemtet ule ayu malta ro ki pat ba bi joma. The Voice of the People Party, kami pertai, banikai, ban pensat, ban ai, ya kata gentleman, ban kedaulanti, ya kipat ba, bagian syane aru, hangi kum kena ngalam jaga Voice of the People Party. Ni kum kena ngalam ni tip pengin mak ban imsa. Obi pe yu barden, te mo. Tahu barden duduk menu yo su long pe kumju, ndai uhap yap ya kuis. Ngamla ban imsa. Lalu nganiap ngamtip, langan yuk lapan temen ngamtip, tabatang doi bangatip ngahap yap. Aku isi. Nah tara kalau ngajing angnut kajing. Haswa bangin kabrib no igi kman. Lada kalau ngaman ka joble. Haswa bangin ka jinduk bagan ka pertai. Iko abani baga jat berkasi kalau ngabaklan bat ka bayatli. Kata kalau kasti bak ya ka jat beri nang tagilong din kimantir. Iko abani bagan ka ri kalau ngabaruspa bat ka basngan. Abang akran ni kajing sian la siang ni film snoto. Nai dei tang itu kiba snoto kiba ma. Oh, syekita gi jaga bangi syong ni sa mangi mata kibriu kim sian shu. Kajing jelai juga tu katim. Kajing jelai juga kita ki kena runar. Kaba syirkai. Saya jantil sekai kedoi wei perlok ngawari kumno mata pila ruspa bamong i pila trai dekoi kekam. Lalu basange duyong. Wong syano pi ngala sange tu kamu boleh. Satu malah kapor ngamla asan.
Apa kau tak? Don jing siang. Mataku kipai ba. Kadang le di kapor. Bangin perkat. Bangin yo snow yang katakan jingkot juga voice of the people party. Yang ini ya rengkat bani ban kelipat ya negeri. Yang ini ya rengkat bani bangin wanra ya brom sesisin. Jelami kali katam ya kari India kebedi bakau jingbon kita gi beri gi opang ya ke jingpang ka bami ni kam aurea ke jingpang AIDS HIV. O kani kam pensobhayo play ko kipai babe. Kalau ke jingjak brom ya ke jak berkasi ke bangi oga jak play. But ngim ju kami also koi agi bol ke bamuswa. Bagi beri kin kat jubor laga jingem lada don uwe hangno aga snong mju kam sutna tamanya pure ka kana nreila jelei menta kibat kat jubor laga jong jingem kat haduk kawal penong yang bangan hapan keli jingkeli hapo assembly ngako amantep hapo gini ki shipau tli kisnam kat nungut kibakum kita ki beri ki don kibat kat jubor laga jingem sarkar kelai jubab kumbak palat kat pras patam atau kampang gamensin bagi beri ki hapan dekat jual laga jingim nyimdai ben nyobai nyimdai ben em gi hapan tip ya kadau boleh ubriu bangimpoi perkat ka briu ka bangimpoi perkat usamlau bangimpoi perkat ka samla ka bangimpoi perkat ka dekat jual ka jingim balai ka don ka jing bambiang ka don ka jing dua ka don ka jing kanglat ka don ka jing kutlat juga jingmut ka jing perkat ko ki paita o ngingim kwa baga katakan nang bun ni kwa lada long ba ban pentu ya ka bokum kata ka jing du jingkermen ka bami ha ka jingmut ju khat ju paita hopra sa sin tham jam no hopra Leish woni bi baro